Kanigade ka Akashvani Shillong ka khubor ban pule dai Alvarin Kharwan lang. Kimat ki bakong san jong ka khubor men taka step. Pli umantri rangba Conrad ke sangma ya ka Meghalaya rafting program hakashnong tham ribhoy. Let jengok kalat ka Manipur ka Anusuya Uiki ya ka Jakadiat ngan Shipor badang supli ha district Imphal West. Bat ka Meghalaya Energy Corporation Limited kalarai ban pendunai ya ka jing Philip Light yatho umantri katnat boarding u Abu Taher Mandal ki khubor ki babnya Umantri rangba Conrad ke sangma ulapli ya ka Meghalaya rafting program hakashnong tham ya ka balatip ru kum ka White Water Village ha district Riboy ka jingtmu ban sedang ya ka program kalong ban penslur bat khring ya kitu ki basngau tenat lani ki bakwa ban persang ya ka jingele kai adventure sport ka balatip kum ka white water rafting ha ka baki juking ya ki kenjali yang balasupan ad dakal air ha ki waba ha kani ka jingelang plie umantri rangba ka jela ulakular ya ka Riboy Water Sports and Tourism Cooperative Society bat ka Meghalaya Canoe Association ki bajupan long ya kani ka jingele kai sport ba ka sarkar kan ay ya ka jingkershan ka bapura ban kentiw khamshalor ya kani ka jingele kai habakran chapang ka jingshir ham ki nongele kai ke badang khanna ya kani ka sport usangma ulaong ba ukurmen scam ba kinsawan ra ya ka nam ba ka buram ya ka jela hakipor ki banwan ulaong ru ba ka sarkar jela kala shem ya ka jingkit khli ban kentiw ya ki nongele kai sport ke batbit jong ka jela hakisnam ki banwan Habakren pat chapang ka jingpen bha shosho ya ka tham kum ka jaka jungok kai perthai usangma ulaong ba kani ka jaka kalong ka ba itanat pat ka bala ban khring bhai ki pat nong jungok kai ulakula ru ba ka sarkar kan sa penbet ki jing e ba menta kum ka jing duna network bat kan pet ru kum no ban pen bhai ki jing tai ki jing shna khanang ban penlong ya ka kum ka jaka jungok kai ka ba paka ka Meghalaya Energy Corporation Limited lani ka MEECL kalarai ban kham penduna no ya ka jing Philip Light benta pa benta kat ba ka sarkar kadang tuat jingmut halor ka boj ban penmi boarding electric na kinyot kinyer ke bami na ki yeng kisam kat ba udang ya thu chapang kani ka rai u menteri katnat boarding ka jela u Abu Taher Mandal ula benrap ru ba ka MEECL kala penduna ya ka jing thiet boarding na shawai na marladon ki khap hakaba kalahap banthit boarding hakador ka barembha u mandal ule thu shu baka sarkar jela kadang wat jingtip halor ka buj ban penmi boarding na kinyut kinyer kibami na ki yeng kisam ule thu yakinong pathai khubor ba umantri Conrad ke sangma ula twat jingmut na ka National Thermal Power Corporation halor ka ni ka phang bat ka jinga kren kadang ya shakhman Menteri rangba Conrad ke sangma ulaong ba ki jaka ki bahap hapo ka kharnit ka banrio jong ka riti sanshar kari India bat ki wei ki thain hapo ka dong shatai lam mingi jong kari India kin lat na ka uniform civil code lane ka UCC lada pentre kam ya ka hakari barok ka wei usangma ule thu shu ba ka sarkar pedang kala phliu jingmot halor ka jing pentre kam ya ka UCC haka jo kapor haba jubab halor ka jing persha ya ka UCC ka balanang khamjur menta ka nang mi kisngi unong yalam balarang ba ka BJP haka jella uba Alexander L Hek ulaong ba judai ban ailat ya ka ka balong persha ya ka nukan yam lani ka jait ban rio ka regional committee ka badai ban pet ya ka long kaman ba menta jong ka jakai yakan terpuat ha langpi kala yakan do ya kisiem ki sardar bat kiseng bhalang jong ka West Khasi Hills banya keren halor ki mat ki bedai bat ki jingya keren penbet put ki badang ya shakhmat ha pedeng ka Meghalaya bat Assam kani ka komiti hapo ka jingalam jong uba apol lengdo menteri katnat social welfare bat ki kam jong kai perthai rengkat bat uba Renington tongkhar bat u Remington Mumin ki balong ki dekat jong kani ka komiti kilale lang sa West Khasi Hills rengkat kinong mikmat na ka KHADC ki bakantop ya uba pensngan NCM uba bajop pengrup bat MLA barim uba KP pangyang kilale sa kani ka jingyalang la penlong ya kani ka jingyalang khnang banis ngothu ikimat baki nong sanshar ki kwa ban pensngau shwa ka jingjurep ka ban salong shen na kalyang ka sarkar Assam bat ka Meghalaya
Kani gadai ka Akashvani Shillong ka bawalam syapi ya ka khubor. Kalat jong ka jela Manipur ka anusuya uiki kalalet jengo ya ka jakari dengan Shipor ka bala pli henin ka singi ha district Imphal West bat kalaya keren ya khana bat kitu ki bala let sa ha kate ka jaka. Kumbasan spa san pongut ki brio kentop ya shis spa san ponyongut ki khana khalung ki bana likely ki district jong kate ka jela ki don ha kate ka jaka sa Shipor. Ka uiki kala snow ya ka ut ka nam jong kini ki pat ba bat kala kular ban ai ya ka jingerap baro kloi kat bala kani kalat kala panru ya ka kaipot ka bajanai halor kilat jingerap ki bala penbiang hakate ka jakasa ka badang suplia kala kenturu ya ki nongpet na kaliang ka sarkar ban penbiang ya ki TV ki jan ki nep ki bam khlung bat ki we ki jingdon kam na ka benta ki kenthai bat ki khana Hakawai pat ka khubor armut ki brio ki layap hadien bakila syasiat hakiriu ki yang atiar ki bala suba bakidai ki kuki ha district Bishnupur hanin kasngi uwai na kitai ki bala syasiat udai usipai jongka Manipur Police Commando ka khubor na ki pulet kaya thu ba kini ki suba riu ki atiar ki balawan na Churachandpur ki lahiar thma ya kasnong basa ki meitai ka Phongak Chau ikai awai leikai ha Bishnupur hanin kastep layathu ba iwe ikana skol ila sya set yap kat ba idang pet ri nak hakathain kwakta hanin ka janmit hadien kani ka jingja ki pulet kila lej marmar syakatai ka jaka bat kitai ki riu kiang atiar kila ther kuli ki pulet bat dai hakatai ka jinget ther kuli ba usipai na ka Manipur Police Commando ula sya set bat ula yap haju Ka Central Bureau of Investigation lani ka CBI kalakam ya laingot ki nongtrei katnat ki kamrel hakabayadei baka jingja accident ki rel ka balajia ha Balasore Odisha ha ubnai baladam ka khubor ka thu balakam ye kini ki laingot hapo ki kendon jongka an CRPC namar ki lele ban pendu ye ki sabut kumban chupet gen mau palat arspa khandai phongut ki briu ki layap bat palat 6000 ngut kila mensaw na ka jinga tengku kirel haka ar tarik ubnai baladam ka executive committee jong ka Khasi Hills Autonomous District Council lani KHADC kalapan bena ban ai bai bam ye kitu ki samla puli bat kinong wat benya ki ban yarap ya ka ban le ye ki jingwat benya halor ki benta bapher jong u Khasi khara khamtam e haka be dei bat ka lariti bat ka dustur jong ki Habakran bat kinong pathai khubor u Chief Executive Member lani u CEM ka KHADC uba penyat sing CEM ula ong ba katanat jong ka KHADC ka bapet ya ka pule ka tho hapo ka jingalam jong uba Karnes so shang kan sa aya ka rai ka bakhat du halor ka phang ban penlong ya ka ni ka jingwat bnya u CEM ule thu ru ba ka KHADC kan sa mangru ya ka song pisa na ka benta ka ni bat ka executive committee kan sa shong jingalang ban ya perkhat halor ka ni ka kam ka halai umkra Shillong ka jingya kenrai ha pedeng arteli ki ken huon kala poi shadu ka jingya sho yadat ha ka por shibiji min step jong ka sngi tho diang baladap kani ka jingya sho kala ja hajan ka office jong ka DHS ka badon halai umkra lethu ba hadin kani kini ki pat ba kila thangru ya ka kali pulet ka badon ha phlau jong ka thanat halai umkra u superintendent ki pulet ka East Khasi Hills uba Sylvester Nongtenger ulethu ya kinong pathai khubor ba ki pulet ki lalap ya ki tu ki bala thang ya ka kali tang bakim pat kwa ban penmi ya ka kerteng jong kita ki brio uni USP ula kentai ru ya ki jingken no bakaladon ka jingle jubor ya ki sipai CRPF bar ulethu ru baladon kat tu kan ki brio ki bale le ban kni ya ki suloi jong ki sipai CRPF ka jing toket halor kan ka jing ja kadang ya syakmat menta bat katung ila poi syaka bakut jong ka khubor ka balawan chapi na ka Akashvani Shillong sa Shipor nginya so bat ka Delhi station na ka benta ki khubor ki banwan na ka kani ka dei ka Akashvani Shillong